kiong ingi bengilamit setang bankin to. Heh, ya kene reservation policy haba kilawandra apo assembly. Ngala bu kamat jingatai. Namara bangi kren apo assembly ngam kren kumu arden. Ngakren kumu Emily juga BPP baru present juga Voice of the People Party. Ngim kren kum giri shimet. Namar tangi kren kasur juga party. Namar ngila dawa badai ban review ka sarkar ka minjur ban review ngismo day ban aila tapin ya pek ban ya get kumno banonra ya kata ka ege bangi community namar ka jing dawa jing kalong ka basai bagadai banong kat kum ka jing bon pai Henry haba pimla ni kwaban pen pauken ya kata ka jing community ka jing menta hapa assembly ni la community la kumno baka sarkar kata ka recommendation lani ka sarkar kan onra ya ka jingla da ka ba ai no ingi ki khasi kaba kintop u khenriam u pnar u phoi u war u lingam u mulyang u nongtrai 90% to kita ki para garo saupo kamlele nrai saupunyo kumno ka dibanwan kat kum ka jingdon pat kala ya hap kata hendrai mdan ka weiru ka party ka bai simmenta mdan ka weiru ka party ka bani krisyan baro kisngap manman anda ka Voice of the People Party kala sei kini ki mat menta bangin da baga sarkar ka diban pendap martor lem kumta ngindom sange ka jing kertawer ka jing ya ka secretariat kisko to ba kanumlong masin ibu patba hapo matranu shlei masin ibu patba hapo yamu siang ubon masin ibu patba kat sabale umi oh kinong ganita ka bamlong nakatakadaw ban penpaino ya ka jingmut ka jepat jongka party ki khot hana menta all party meeting bani keren ya kata reservation policy lani kata ka jing ai jimut jong kata expert committee balai pin kot yangi pimut ni pi je adu kanu ba pin kot punya keren dia kata ko ki pat ba nila de tip lupa ba baro ki sing sang partai kimnot bani yang persya lai tang naga Voice of the People Party nila tip lupa ba pi pimnot balai ngini le pulut ponte sekretariat ngimdan por nawar kan nongrim jungi ka syai lara pi kwa wat hot chu ingi bani keren I bet ya ka report lane ya kata ka juba baka sarkar kala pintiu sapnyo na ke sispa ngin ai buram mebi namar ngite pide ka sarkar kwa buram o kiong ingi bengilamit setang bankin to he ya kene reservation policy haba kilawandra apo assembly ngala bu kamat jingatai namar bangi kren apo assembly ngam kren kumu arden Ngakren kumu Emily juga BPP baru present juga Voice of the People Party. Ngim kren kum giri shimet. Namar tangi kren kasur juga party. Namar ngila dawa badai ban review ka sarkar ka minjur ban review ngismo day ban aila tapin ya pek ban ya get kumno banonra ya kata ka ege bangi community namar ka jing dawa jing kalong ka basai bagadai banong kat kum ka jing bon pai Henry haba pimla ni kwaban pen pauken ya kata ka jing community ka jing menta hapa assembly ni la community la kumno baka sarkar kata ka recommendation lani ka sarkar kan onra ya ka jingla da ka ba ai no ingi ki khasi kaba kintop u khenriam u pnar u phoi u war u lingam u mulyang u nongtrai 90% to kita ki para garo saupo kamlele nrai saupunyo kumno ka dibanwan kat kum ka jingdon pat kala ya hap kata hendrai mdan ka weiru ka party ka bai simmenta mdan ka weiru ka party ka bani krisyan baro kisngap manman anda ka Voice of the People Party kala sei kini ki mat menta bangin da baga sarkar ka diban pendap martor lem kumta ngindom sange ka jing kertawer ka jing ya ka secretariat kisko to ba kanumlong masin ibu patba hapo matranu shlei masin ibu patba hapo yamu siang ubon masin ibu patba kat sabale umi oh kinong ganita ka bamlong nakatakadaw ban penpaino ya ka jingmut ka jepat jongka party ki khot hana menta all party meeting bani keren ya kata reservation policy lani kata ka jing ai jimut jong kata expert committee balai pin kot yangi pimut ni pi je adu kanu ba pin kot punya keren dia kata ko ki pat ba nila de tip lupa
Partai Pimnot Baniang Persha like tang naga Voice of the People Party ngila tip lupa ba pi Pimnot bale nginile Pulut Ponte Sekretariat Ngimdan por nawar ka nangrim jungi ka syai lala pi kwa wat thochu ingi banekran ai bet ya ka report lane ya kata ka juba baka sarkar kala tintiu sapnyo na ka sispa ngin ai buram me bi namar ngite pide ka sarkar kwa buram